Kubor nakaslem jong unongsan hima. Ha kini ki kene sengi ka NAAC kala penbenaya ka Soda College syaka kerdan B grade. Na kaliang ubak titas khan yula penpawe ka jingis sarang ya ka jingitho ya ka Soda College syaka kerdan B grade. Kumu MDC ka Soda usong sarang ya kini ki jing penbena badu ai khobli ketbang ya kinong penyai ka college. Kibala treshitam ban penpoi syaka ni ka thong badu kerman baka buram ka college kene ki susu no ne syakman. Na kaliang ka chunga kumu Naomi Khmat naka Soda Constituency bakumjuru kumu MDC Bumenta bakumjuru kum o MLA ubala bateng hagas nam arca khalai dukat pra ni koge nga patpau ke jing snow sarong ya ke jing yo jong ka Soda Government College ya ke kerdan dan kita ke grade B+ grade ya kabala ai dan dangshen da ke nak ke bengiong ke National Assessment and Accreditation Council jong ka ri akaba dangshen kalawan ban jurip ya ka Soda College ko hitip ya ki college ki ba ha kari India bro kawe ba kumju khamtam ha ni ka state nakaliang jong kani ka kenhuan ka jufha ya ka standing committee ban kumnu ban ai kani ka grade da ka bawan inspection haki college ban pet ya ki jingbet jingbiang jong ka college na dong sya dong nado ki classroom nado ki no hikai nado ki kena kelas nado ka rukom hikai nado ki activities ki badan nang tu ki infrastructure ki badan bakum ta ter ka bumut ba ki dei ban penbit penbiang yek ta ki kriteria ki ba kani ka committee kawan ban jurep te nakalian kum Naomi Khmat ngasno ai khublei ya ka Soda College nado I principal ki no hikai ki student ki kenhun jong ki alumni ki balong ki kena school student ki barim jong kani ka college nang tay ki kmi ki kpa nang tay ki pipe ba nang tay baro ai ki stakeholder ki bal dan kti ba ka Soda College hakini ki kandidat senam ki baladap ni sngo sarong sisya ba ka college ka layo ya kini ka kerdan ka bala along ka bapalat bani ki we pat ki college ki bala khampau wat hakini ka state ka jongi hoi ko bapitip kandidat ka Soda Government College la provincialize ka hakasnam notify ka hakasnam arja khandai tenre la implement ka pat hakasnam arja khatwe bat hanado kani ka por ke nong tre jong kani college ki no hikai ki staff ki principal ki student ki tristom kumno ban penbit penbiang hoi na kaliang ka jongi ki nong Khmat ru mga kapol bangalong MLA ru kat bangala la chingerap bangalong MDC ru bat mentaru ngidang itrilang na kapol sa kapol bangi kwa bangi ni I kani college ba kanang kiyo sa Khmat hakapan ai ka ching sikri kat han penmi ya ka result ani ka mo ya ka report halor jom kani ka team ka balawan dangshen ban jurip ka Soda College ay perso bangan nang ay perso wi sa soka ba kanang penbit penbiang syu ek infrastructure hoi nadu ka por jong ka jing don jong I Dr. Dan Kuparoy I la shimkhia bhai kini college ka ba lawan ra ri skin ki prepare bat mentaru na kalian ka jong I ka ega bai la mai phang house nam arja khatra kata kalong ba banyo itu ka skin na garusa balong ka building ka bakila sedang man sna menta ti kani rumah soban ai kublei ya kini sarkar lebau education minister ba Lakman Rumbui ibala sanction ni kini skim na bantaban sna kini building ni thamai na kumta ban plan na pujin kum ka science or commerce in nakaliang ki jonga na pursue kini line ki ba ki empat London ha kini ka college tengah kermen ba lang ba kini ka grade ka bayo kan yalam lani kan penpek iki Khmat jong ka sarkar bahkan kentiu kardano ki we pat ki stream ki ba la anut de ki pat ba jong ni ngathan khamtam ya ka science stream ba ka commerce te kani kalong ka kubor ka pana kalian ka chunga kum u Naomi Khmat ngada snow
sarong atas komen hadu kata-kata ban ai kublai kerpang lu ya kini ka standing committee kabla ibet ya kaban kentiu kerdan di ban ai kini grade B+ ya kasora ko